Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha kaway na gijingja ka basusi, kaway ka bolero pick up ka bakit yikinong choir na kabalang Presbyterian Kinrod kalaham no syarian kat bakadang tumu balnet sa Jeseng Maudem District kabalong ha kabalang Presbyterian nong rilong kabaha po uput usam jong Maut Harasyan constituency. Kat kum tu usordar kasinong Kinrod uba kliman nong siit uloong ba kasinong galayo jingtep halor kani ka jingja hakapor kumba khatbei dunam step bat ulai tu ba hakani ka jingja arngot kila khlano bat bun ngot kila mensaw bat baro kibadon hakatai ka kali kilong khasan ngot bat lapen kinno yiki ba mensaw sya Kinrod PHC sya Mairang Civil Hospital bat shelong banyo yaka jing sumar. Ki arngot ki balaklat hakani ka jingja kilong u driver ubanya yaka kali bat choir conductor. Shushu ubak kliman ulai tu ba kani jingja kalaja hagasan tarik ukalalengkot arjarpsan kabadang ha papo uput usam jong kasinong Kinrod hakajaka balong riat bah ya kabalatip kum ka kelem bat ka jingjingai na surok hadu kajaka bani ka kali na ka jingkala kamduna ya ka sispa mitar kadon ka Jeseng district hang ti ha kabalang norlong hang kabadai ka district Maudem te long na kaliang jong kabalang norlong padiki khot ya ka Jeseng samla balang Kinrod bakin wan ai ka jingrawai koyar jadi na kata kadao bagi salik mene seti senorlong kabang iyo jing tip hasinong kolong ba kalapoi khet widuna te ka jingjia kala banjia ki porspo siteng tam ing tu nomor ba kat bakinda ai jing tip hasinong hadin bala jia kata ka jing kala kata keli kolong ba kalapoi saki khet widuna bang iyo jing tip mengi hasinong ka jingjingai nasinong ha ta ka jakaru kala long kumba lai kilometer ai kala don nasinong hang ta ka jaka baka jia ka jing mensaw bagi khot ka klem gyong mat kani ka jaka kadang hap hi po put sam jong ka sinong Kinrod ki bayalik sakata ki batmu banlik sakata ka jing seng nagaleng jong ki samla ki don kumba khat sangut hadin bangila yo ban lom jing tip ki don kumba khat sangut daw hi galong ba ka kali ka de na ka daw jong ka jing philbrik jong kali ki arngut ki balaklat udah driver banyak ya kena kali bat uwe pada udah phone samla jong ka balang Presbyterian na Kinrod hi udah konduktor jong ka koya kila penkit sesilong ni kidang don hospital mentakin hadin balaklat pada kila wan paino sino tora oh keriat ba kakan nu kejingkai na kajak na surok saduk kajak ka hap kali na surok sya du jaka bakan sa sange ka kali ngatrai lada dunaro kam da ngatrai sispa metari e de kam da dunaro kam dunabun re kala jan poisa ka sispa metari jingjingai kariat ko jakaro ka de ka jaka ka bariat tang ba ka de ka jaka pada ka bala rep sensar ki brew kini ki ba kham sitom jor ta kalong ba menne ki kidon ki bala lech sesilong kidon ki ba kiu semirang nomor ba kila yo ya ka jing betha nang ne po star Kinrod bakin li le ikitas ki ban le x-ray tigal kidon ki bala li pa menne entah kidon pada ki ba su malumala turu ki ba yasa hagi